Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka New Trap Achek National Movement Maulai Circle haka khat khana dari ukulin kot hacha apun riau ka le bene kendo ye menteri ketnat ka kot ka khya ba wailan mikishila ban IT u da ka dor khas ban buddian haka bede bat ka Maulai dispensary ka seng haka jing kendo ye u ka pen pau ka jing smokman ba ulo pen pau bala dap tap tanda ban te ka dispensary bathamai ha Maulai ka seng ka le bene kendo ye ba wailan miki ban buddian halor ka dispensary Maulai ka bala thumu ban shnano halaga jong ka jaka uba Batul Solang President HNM Maulai Circle habakran shikilat pathai khobor ude thu bekila yo agaching ai sngobha ka bahe bha namar ba umintri ulapan iyaki bradap khat tanda banteino ya khani ga dispensary to nakaliang ka HNM Maulai Circle gelawan mentas ngi hangde po sekretariat bang ye kendo ya minister concern ba wilayah Kisla i badai in charge Jong Health and Family Welfare. Ngilawan bani kendo i halo juga wiki issue kabai dei bat kani ka dispensary mulai. Ni sila ban ba kani ka dispensary mulai kumba kalom la da bontli totally isnem. Nadu gipor ke bamswa ki shongwai bat kim simdon la ka jong building. De ni shwan ban budin halor ba hak arpho trik nailar ajar arpho kaladon ka jingwan inspection na kaliang minister in charge berim por ringkat bat ki MLA MBC ka Maulai constituency ki bon por ban inspection ya kate ke jaka kabodon po yo ngulu ke jinglen jong ka jongki kalong ban yo no la ka jong ka permanent building na gunta ka dispensary mulai te ngi sokmen pat ba mentarasi hapangilay kendo ya minister ilayo la bonong no layo we ga gift ba he ba namar ba ila pani yangi ba la dadap khot tenda ya kane ka jingtai no jingtai thamai no ya kane dispensary bat mentau benahi la dadap ban khot tenda ya kane ka jingkhot menteri ya kane ka dispensary kumbakalong menta kabarem menta kadon po mulai ngum he bat ka bakhshwa jo kata kadon mulai ngum pre di nalor jo kata katau iwan ban request ya i minister in charge alor jo jingwan juret menswa ngi minta sngir iwan alor kata kadon remba iwan ban request i noi ko menne kalong bang ila su kemen do kata ba nakaliang jo ila pentip ba nare ban khot benda ya dik jing sta thmai ban yo la ka jong building jong ka dispensary mulai Kano ka mga pingka juga dengan katkum ka jingpen i jong i menta kadon ka poi kumba arkro tam kani ka mang tengka kula mang na menta kani ka dispensary tma hukum kasem ini jing toy try sih dalam kini dispensary di jing kumba kalong mo ni i ba haki por ki ba muswa ba dangshong wahi ki bre dang wahi ki bre kumul dispensary mulai ibun si ibu sibun ki jing namar bak ka area kam dabiang teng ki boduk ki besuk ki buan ban sim tawai nang ni ki hapsya slap ki hapsya sngi bro artli ki dispensary ki berim ri kermen ba lesi da ka jingwan jong ni ka building ki mai ka dispensary ki mai yin yo i ka jaka ka khambiang bat ka ba aru kalong ba ki betre ni dispensary kemut ki staff jong ka health department kin yo ban wara khambha iki machine ki babha ya banwara sistem ka babha khnang kanla banherap shushu ya ginong shushnong joga mulai tam ki buduk busuk lalu ki community try bala pandap ya gajing pendap te ngim nang banong mo namar gidang shwan menta ban bat shita shuyo hiro ya gajing tip ba la palai tendan community ba ki batrai ya kane ka jing trai kemudian ya kane ban shnai ka dispensary building ba thama jing mulai community ba kin pendap kham ploy kat bala khanang ba ra jimentoy ya baro kinong sesnong ki basyong basa mulai lalu ki khat kata tendar la lalu ki sedang kena kan tre ya ka tendar kembang itip mentah la red khot ini ka tendar ting thai proses la ya chman tingin sa pej bat lesin nakaliya ka seng senang wa tip shushu bat menang ai ringkat ke ji trelang ke sarkar nak ta ka bhakabiat jom mulai pat bai